Sdang ka Real Madrid ban knieh point ïa ka Barcelona ha ka miet ïakheiñ point jong ka La Liga. Bad khurnam jop ka Liverpool ha ka jingïalehkai FA Cup ha ka fourth round. Te hooid paralok, hadien ba ka Real Madrid ka la lah ban pynlem ïa ka Real Sociedad ha ka jingïalehkai La Liga lyngba 4 la 1 kol, kiba la ïoh ban thep da u Gonzalo Garcia kawei, ar tylli na u Vinicius Junior lyngba ki penalty, kawei na u Valverde. Kumta da kane ka jingjop jong ka Real Madrid ka la lah ban knieh pass ïa ka Barcelona ha ka miet ïakheiñ point jong ka La Liga, da kaba ka la lah ban tam 2 point ïa ka Barcelona. Hynrei ka Barcelona ka dang sah sa kawei ka jingïalehkai. Bad 3 la 0 pynlem ka Liverpool ïa ka Brighton ha ka jingïalehkai FA Cup, kiba la thep da u Jones kawei, u Szoboszlai bad u Salah. Ka Man City ka la lah ban khur ïa ka nam jop 2 la 0 kol pyrshah ïa ka Salford City, kiba la ïoh ban thep da u Guehi kawei, kawei pat ka own goal. Lem ka Aston Villa ha ka Newcastle 3 la 1 kol ha ka FA Cup jong ka fourth round. Katba ka Bayern Munich ka dang ïapteng ban bat ha ka kyrdan kaba nyngkong ha ka miet ïakheiñ point jong ka Bundesliga, hadien ba ka la lah ban pynlem 3 la 0 kol ïa ka Werder, ar tylli na u Harry Kane, kawei na u Goretzka.